pa dengan Lukas kelunang kebesan kat ke baningkong hadu ke pekat wei jimpele jumut janga kani ke jamit ke bamtang kamdei sepang kisenran nani kamdei sepang kata ke jingkhat banong senran nani kamdei kata sepang kata kador jong ke jinglong senran handrei kadei sepang ki kristan ki badon ya ka jinglong senran kata ki kristan ki badon ya ka jinglong senran kadang ke jing per mo ki kristan ki badan ya ka jinglong senran hakapo jong Jisu shwa bompat kiu ya ladi shabneng mo shwa bompat let shabneng ki briu ki babut yu Jisu hakata kapo lani kita ki banget ya hu Jisu kim paju pendan kam ya kani ke kentin kristan kim paju pendan kam ya kani ke kentin kristan handrei ki jukhat lani ki pendan kam ya ladi kum kita ki senran lani kita ki nangbut jong u Jisu kimpa jupanan kam dengan ikan kristan ya ladi handai kijukhat lani kijupanan kam dengan ikan kristan kikantian ya kum kisenran ki jong Jisu bad ya kaba upol ladang ipai kishti ka jong upol bunsin haba utho ikishti utho ya upanan kam ikantian ya kita kibangai upanan kam kum ki riu khoi lani kisin lani upanan kam ni ki brethren ki para ki henman ki jong Jesus Christ upol penangkam kung kita kentian bad ya kani kentin kristan mau kumbang ada ban puli ki kam ki apostol ganong ka bakhat wei ka dekat ka apunrio ngila ban syam ning kong adai hakani ka dekat ngila ban syam ning kong ya kani kentin kristan ya ka balakhat kristan ya ki senran mo lakhat kristan ki senran ning kong ka balong Antioch ya kani ka gospel ka bang ada ban puli pi Lukas kelonong kebesan kadekat ke baningkong bat hadu kadekat ke bakat wei ngaong ipi ba pinpele jemu itu kentien nongtong beriu dai habu Jisu khat ningkong ki senran ke jemu banwan ban bo diu habu Jisu khat ningkong ki senran ke jemu baruang ke ki senran ke jemu wan bangan pelong yapi u nongtong beriu ngan pelong ipi unong tong beriu kay kabangi song tu habangi ong sepang kani ka jemut lani kani ka jingkran jong Jisu unong tong beriu ha jemut cepaka ka jong ibon sin yasno lani ngila ni song tu bakani ka kantin ka bu Jisu ong kadai tang nakamta kita kani ka kam kadai tang namta kinong sarai balong kita kinong tong beriu kadai tang ka kam kinong sarai balong kita kinong tong beriu ba kita giwe pag kibabu di Jisu nlek mno pa kita kibanget kita ki kristan ki wei nlek mno lada dai tang kinong sarai balang kibanlong kita kinong tong beriu kini ki kristan ki nlek mno ki menstap puli bible doai dada ngatu ada doai menstap di isya literally kita baru sisni dan literally kita ngadu siningkong hadu sini sejan dada ngatu late bible study man kasni balang dadam natu lek jeseng selok man kasni koding badadam natu si sanding nyalek jeseng borok sisngi dadam nangta kibaladon kun ngan hikai yala kejong kikun kijonga bekenya ya kata kalenti bantip yu belai kata gadi kejingim kristan kabangi ngiem kata gadi kejingim kristan kabangi ngiem bak habangi ngiem kumni ngisno yala di bangi labyang habang iem kumni ngisno bakata kadi kejinglong kristan kata kadi kejingim kristan ngisno kumangi labyang kata kejingim kristan habang iem kumni hani kejing kali galong hatu labyang se katu kalabyang tanggung tu hoy ngila iem te kata kejingim kristan ngila puli bible ngila doai ngilek ki bible study ngilek ki jeseng selok ngilek ke jinyaseng si sandi borok sisni jiseng ye ngilek lut ngilem kata ke jingim kristan hanrei syai pat ke jinglong senran ke jongpi syai ke jinglong senran ngilem ke jingim kristan hanrei ngim don ya kata ke jinglong senran ha ke jingim ke jongi ngim don ya kata ke jinglong senran haba ngipuli ya kata ka lenong ka bakhat wei jong ki kam ki apostol dei haba ki senran dei la pensakma keleng
lapan sakma keleng namar kita kijing jar, namar kita kijing ban beng. Kaba kilama hadin ba ulayak Stefan balayatu bagila kilapoi keleng ki jaka kilapoi keleng ki jaka ki bamarjan kilapoi sya Kipros ba kilapoi sya Antiok ba kilapoi syata kumta terter namar kijing ban beng kijing sya stom jokin ki senran ki banget au jisu hakit ki por. But laong ba wat apreng jo kata kijing jenjar ka baki kimat wat apreng jo kata kijing ban beng kijing pensitom ke jongki ka baki ha ban pet handoi wat apreng kita kijing pet ke jongki ki ya lap ya uji sukres kata kadai ka baki ni ki senran kile haka balang ka beningkong hakata kijing jenjar kijing ban beng ki ru ki daya lap ya uji sukres kita yalap you Jesus pada dekat ke bar kuai jong ka lenong ka bakadwe jong ka kam ki bostol ki baong bahakata ki yalap ka jong ki tang babun handrei bun belin ki balawan sya ka jenget bad bantip ken ya utrai jisu baban nget utrai jisu bantip utrai jisu wat apreng jong ka jeng pensitom wat bot apreng jong ka jeng mandai Gari China, gari kebala pendeking bah, kata kejing syakri, ini kalau bala pendeking bah ya kejing Pakistan, hendai mentah ke China, kalau asal bandroi, kalau asal mankir, siapa kata kejing buon yang Pakistan, apa yang kita kejing sitom, apa yang kita kejing jenjar, apa yang kita kejing manbeng, kejing kini kibangit kibadan apa di China, kalau asal bandroi mentah, kalau asal mankir, kumki Pakistan nitip, kejing penim. Kadai dah kabala IA dublai kajing penim kadai kabala IA dublai kabangim laban tiet kabangim laban siu kata kadai ka kumki Kristan kabingitip bagajing penim kadai kabala IA dublai handrai kajing long senran uji suong kadang kador kabingi haban siu kadang kador kabingi haban siu ha kajing long senran dan di banlong ki senran ki jong jisu lesi namar kani kadau babun ki Kristan kimdan ni kajing long senran namar bakiting baki haban siu ya kata kador jong kajing long senran namar bekila namar takada bila sunguhun no tang melong Kristan la biang layo jing penim la biang kim kwa bandan kita ki Kristan ki badan ni kajing long senran namar bakiting baki haban siu ya kata kador jong kajing long senran ha kajing em kajong ki Ken mau, babaro ki Kristan kilong ki senran. Baro ki Kristan kilong ki senran. Kam kut tang ya ka bangilayo e ka jingpen em. Hendrai kadang yangi ko ki Kristan ya ka kamram kum senran ka bangihap banle. Ka bangihap banle. Menta. Ke ay kabawan ha ka jingmot ka jongpi. Habang ong ya kani ka kentien Kristan. Kaya kabawan na kajimot jong pi habang ongi kani kentien Kristan. Lada pilay akilinti kisengkeng ke jong pi. Balada pikili yikiba itu gibriu piang lada pikili yiki hatu pide Kristan. Dan gibriu kiban ong em kata ada jubah tuki dan gibriu kiban ngamde Kristan. Lani dan gibriu kiban kali pimut ayu haba pikili yakani kajing kali. Pimut ayu badan ki banong ipi Henry kumni kumtai kendang lagi jong kidaw ka bikin ay lani ngamlong kum kini kiway mo ngamlong kum kitu ngamlong kum kitai kita ni lagi jong kidaw ka bikin ay badan ru ki banong persya yapi dakata ba buram yapi ki ba keli kinong ngati kana ngamde Kristan ko para bangit was ngutu bakala was ngutu bakla yang mo ngamdei bangawan ra ay kajing pet jemut apring Kristan bu senran mo ngamdei bangawan ra ay kajing pet jemut apring senran bu Kristan bat kani ka bangakwa banong kalong bakinong buot ki baningkong ki jong Jisu kim syam lakhat yalade ki Kristan was tu bakla mo ay kata kinong buot ki baningkong ki jong Jisu kim syam lakhat yalade ki Kristan ngatsawan cucu iskuman alo gani banta. Tikum ta lada kini kibanget yau Jisu kiba ningkong kim simla khat Kristan ya ladi ki khat kum no pade kujuba piyo
hakitu kadkhat ka banga pulipi palnong ka bakhatway kadkhat ka ba dia lakhat iki kisenran kong lakhat iki kisenran kong kani ka kentin Kristan la pandan kam tang lai sien haka Bible hi barakawai tang lai sien Henry ya kani ka kentin senran la pandan kam kumba arspa prapuai sien pi arspa prapuai sien la pandan kam ya kani ka kentin senran haka testament ka bathamai haka testament ka bathamai menta mangi te ngi bun sim ngi batai lani ngi peni thu yeladi lani ngi peni thu yeladi shakiwei mo ngi peni thu yeladi kum ki Kristan dai ban habang ngi peni thu lani ngi penan kam yeladi da kani ka kentien ngi du no ya kata ka jingshai jong kani ka kentien senran habang ngi peni thu yeladi kum kita ki Kristan ka jingim ka jongi hoi ngi peni thu yeladi kum ki Kristan anda ya kata ka jing penan kam ning ka jongi ya kani ka kentien ngi du no pat ya kani ka jingshai jong kani ka kentien senran ka jingshai jong kani ka kentien senran ka ban pau syapang ka ka ba unong but ujong Jisu ubadai ban long shisha ka ba unong but jong Jisu udai uban long shisha ngamong mangimdei shu ban khat yelede ki Kristan ngamong kumta ngamong mangimdei shu ban khat yelede ki Kristan wanom smuthu baklai nga but waju pat wan shaka conclusion ba waju pat penkut yelede dah kani ka bangaong waju pat wan shaka conclusion ba tu pin snap hadu ka bakut ya kani ka banta ka jonga snap hadu ka bakut kajing pendam kam jong kani ka kencin Kristan menta kala pendum no ya kata kajing shisha babun kibril ki bakhat yelede ki Kristan ki mlong ki senran bun kibril ki bakhat yelede ki Kristan ki mlong ki senran banong ngadi Kristan umdan jinge banong mangadi Kristan Henry banong bangadai kumju usenran kajing artatien ka babun teng i artatien banong banga ngadai usenran kumju uji suang kumno ka perthai kan itu bangilong kita kisenran ki jangu dai kan da ka bangi seiso habangi seiso kadai ya ka ba uji suang Matius nang ka apu pra ka kat khnai arpo ter pelong senran kata gadi ka kentin baong tu ngin seiso bangin pelong senran ki wei om ya ka ba ngin seiso ha ka jingem ka jongi bangin seiso ha kata ka jingem Kristan hoi kata ka dei ka wei ka ba ka banta ka badan kam handai kum ki senran ban seiso ka dei ban pelong senran ru kum ju ya ki wei bangin seiso na ka banta ka hima ka jong belai ban peniar ki hima ka jong belai ya ka bu Jisu ang tu da yalap tu da hikai tu da pan baptis ba tu da pelong senran kata ka dei ya ka bangi ha ban pen seiso na ka banta ka hima ka jong belai uji suang kilet caka pertai ban pelong Kristan uang kilet caka pertai ban pelong senran uji suang kilet caka pertai ban pelong senran kata di kecien ka baningkong ka jong Jisu bat ka jingkali menta kalong uwe Kristan bat uwe usenran uwe Kristan bat uwe usenran ngam jelio hani ka benta hande ngawara ya ka jingmut ka bakulum lang ka bangila abang sutu ka jingmut Kristan hi kabamut hakajengmut kabakelom lang kabangila basungtu kajengmut Kristan kabala penang kamru hakane ki kam ki apostol kelonong kabakhatwei kadukhat kabapundio kajengmut jengka kalong ubalong ujong ukris jengmut Kristan kadai ubalong ujong ukris ya kabala penang kam ki apostol kelonong kabakhatwei kadukhat kabapundio namar kini ki brio habaki kini ki weibat ki brio ki babut yu Jisu kiong bayakum kini kibrio lakhat yaki lani laai kertang yaki ki Kristan laai kertang yaki ki Kristan bakani ki kentin Kristan kamdei bakini ki bangit lani ki nongbu ki jung Jisu kabaki khat yaladi hne kadi ka balaai kertang yaki ki balaai yaki da kita kibri ki badai na syabat jong kabalang ki badai ki na syabat jong kabalang laai ya kata ki kertang Kristan ki senran ki kita ken ki balong ki nongbut ki balong ken ki jong uji sukres bakani ki kentien hakatu kapor habaladan manu bakhat Kristan ki hakatu kapor kadai ka kentien ka bapeleran bahaya ki
Kamdai kekentian kabangi hakin kipong susarong mengilong ki Kristan. Aneh ketu kipol kadai kekentian ka bapeneran, kadai kekentian ka bapenjaburam ha, ladadan bakhat yaki baki ki Kristan. Kadai kekentian ka bapenjaburam, balak khat yaki hakitu kipol. Haka Bible, mga katkum naka Bible, u Kristan ulang ubriu ubalabu yaki jenget hau Jesus Christ. Ukristan udai ubalak hapat na koom banu mensim. Ukristan ulang jong ujis Christ. Kristan udai ubalong jong ujis Christ kata kadai kabangi kabangko manura. Badway baru senran. Usenran. Haka jengmut kabakelom lang kabingla smutu. Usenran udai unong but, bad unong puli, bad uta ubabat skam ye kita kijing kai jung uta uba mau ubut lani uta uba lahikai kenya unong but lani unong puli usendan udi unong but lani unong puli jong uta unong kai ka ba ubut usendan udi uta uba aitiru ya ladi balongkum uta unong hikai ujong balongkum uta unong hikai ujong habang iong ki Kristan ki badan ye ka jong senran kabamut mapi mga Ukristan ubalong ujong Ukris mengidei ban IT ya ladi balong kum Ukris kamut bandan ya kajengong sanran kamut mapi mga Ukristan ubalong ujong Ukris ban IT ban but ken banginlong kum Ukris kata ngadi kajengmut kabong ki Kristan ki badan lani ki badan ya kajengong sanran takada upol hakisti shikikorin upan ganma ya kajing kajangi balanang pentamai dur yang i manlakas ni lani lanang penkaladur yang i manlakas ni siya kata kaju hi kadur balong uji sukres habang i ya kajing kiyo bad ya kajing san bad ya kajing kiyo stat jang kibangit haki balang kabeningkong dai haki balang kibeningkong hadien balasak penyap Stefan kata kaja ke baro hadiah melasya penyak Stefan hakikam ki apostol kelenong ke banyo bandang ta sabut sa kata kajing pensitom bat sabut sa kata kajing banben ni ki banget bandang ta bat wat kini ki banget lani kini ki senran ki badan sisya kata kajing senran kajing em kajong ki laong baki daya lap wat kata kajing banben baki daya lap wat kata kajing jan kajong ki bat kumjuru haka kam ki apostol kelnong ka bakhandai ni syam ya ka balapan kala ya upol haki kam ki apostol kelnong ka bakhandai ban haki kam ki apostol kelnong ka bispo ngi ka jimpan kala ya kalong yung syam jo Cornelius balong ujantail bat kumjuru kat ka bakat wai pade ngi yu bakumnu ki brio baro ontang ujiu handai ki gentle kumju ki lawan sya kata ka jingtip bantip lani banget yu Jesus Christ namar jong kini ki banget ki badan sisa ya kata kajing long senran ha kajing em kajongki ugrek lori mo uni ubri ubalong way evangelist sate shari pareng way evangelist but way nong tho uong but every disciple is a Christian but not every Christian is necessarily a disciple baro ki senran kilong ki Kristan Henry, pat barok Kristan kilong siya na nakidan ya kata kajing long senran ha kajing em kajongki pila benong bangalong Kristan ngalong ujong Kris bad hakaju kaporu ngimdan ya kata kajing IT ban IT ya ladi ho Kris lani ban but lani ban le kum mau ha kajing em kajongi haka Yones kalnong ka bakhandai ka dekat ka ba apupra Yones kalnong ka bakhandai ka dekat ka ba apupra kini ki Pharisi ki sarong iladi be kilong ki senran jong Moses habau ni umala namar begini ki Pharisi ki keli syapang uta ubalapan kia te uni umala ong bale phiman manlong senran jong ba pikeli hadu kata handrai kini ki Pharisi ki ong ngimko balong senran jong handrai ngi sarong iladi be ngilong kita ki senran jong Moses kini ki Pharisi ki susarong begilong kita ki senran jung Moses Henry Jisu la de bantep lupa kino kita ki banget ya kino kita ki banget ya ki Kristan ki badan kenya kata ka jinglong senran
ki badan kanya kata ke jinglong senran kidai kita bahakapor bakilangit dai kebuji suam ba badan kador ka binghaban steel kata ke jinglong senran ke jungi wa nuksa le kata yuta ubril syabun shnai ke yeng uhaban ken ban sep ye kata ke jinglut baro syabun shnadai deki kristan ki badan ye ke jinglong senran dai kita ken bahakata kapor bakilangit te hakata kapor bakilangit yu jisu kila kain lupa ya kita ke jinglut jingsak ke jongki ba ngadu kani kasngi bangalolong kristan bang habde ban kendu e ke yeng kesam ke jonga bang habde melong ubalak loy ban kendu e ke hinman ki parang ke jonga bang habde ban kendu e la ke jong ke jingem ke jonga bang habde ban kendu ya ki e ke baro ya kapor ya ke baro ha ke jingem ke jonga habde ban kendu e kita baro ban ba e la ka ding pana ban bu yu Jesus Christ utau di kristan ubadan ya kata ke jinglong senran bah kata kasngi bulangit ulah de ban tip lupa banado kata kasngi unil ulah ban kenju no ikini eke baro upor ya tu ya kani ke jinsha upor ya tu bai kita ki kristan ki badan ya kata ke jinglong senran upor long hasti Galatia kalnong ka baar ka khat ka baar pho uang ba kita ki kristan ki badan ya ke jinglong senran ki kita ki balasan ar phnalem yang abu Chris ki balasan ar phnalem yang ibu Chris penban mangi syu Henry u Chris kan yu hangi kata kadai kan kita ki kristan ki badan yang ke jinglong senran ba mangi syu Henry u Chris hangi u Chris hangi ke jinglong senran kamdai ke jingjiet ya ka bapi pihak banjiet kamdan option ya ka bangan ong nganlong ta u kristan ban ngamtre balong senran kamdan option kun kata kamdan option ka jinglong senran kamdai ka ba kadai ya ka yangi ka bangi ha banjiet takadaw ngiong ka jinglong senran te takadaw ngiong ka jinglong senran ka bamut ya ka bangi hap banyailong wat hadu bandayap bangi hap banyailong uta usenran ujong Jesus Christ hadu ka bakut kani ke jinglong senran ke jumi ngihap banyailong omdan ke jingsong tat ha ke jinglong senran omdan ke jingsong tat omdan ka retirement omdan pension namta kani ke jinglong senran omdan ke jingsong tat jong kani ke jinglong senran hadu ban pindah ban hadu ba pindah yap dai pihak banlong usenran ujong Jesus Christ pihak banlong usenran jong Jesus Christ ujuan Mark Arthur baro dan perenjungi ki batep yu ubalong wain unong thokor hunju bakhrau ba ujon Mark Arthur habo kran chpang kani kador jang jinglong senran uong ikini kintien snap ha uong ikini kintien ba pidei ban kentat ya kita gejingya dei briu bakenja met jong pi ki ba khangla ya pi bat ki ba bat ya pi na ukris pihak ban kentat ya ladi kumju ba pihak ban ken ya ladi kum ba pilayap ba pihak ban leben ya la jong kado jong pi da kata ka jingban ban brio bat kunta lada ka ying kesam jong pi ka khangla ya pi pihak ban ken ya ki kum ki balayap ini ka dei ki kien jong John Mark Arthur wong sepang kata kado jong jinglong senra balada don ki brio haka jingem ke jong pi ki ba khangla ya pi bat ki babat ya pi na u Jesus Christ banlong uta usenran ujong u pihak ban ken ya ki kum kita ki balayap lada ki dei ki makana ki me ki pa ki jong pi ki bahayeng basam jong pi ki henman ki para ki jong pi lani ki perlok ki parajor ki jong pi pihak ken ya ki kum kita ki balayap bat pihak ban kentaj ru ya ladi kumba pihak ban ken ru kumju ya ladi kum ubalayap hakado kini ki kentien gilong sia ki kentien ki baklan bat ki kentien ki bashir kai shisha hoy dan ki kristan ki dan ki banget ki bakhat ila ki kristan ki badan shisha ya kata ka jinglong kristan ka jingem ki jongki ki badan ni kata ka jing shirham ki badan kan ya kata ka ding jong men sembakut ya ka bakin syakri ya ka bakin bud yu Jesus Christ Henry
Dan pat ban penroy ya kata kading te. Dan pat ban penroy ya kata kajishit hem ke jongki ban but shu yu Jesus Christ lengba kata kajing hikai ke jongki ban lengba kata kajing hikai bat kata kajing long senran katkum nakaktieng ke jong belai. Dan uban hikai ya kabukum kita kibri kibadan sisa ya kata kajing long senran kibadan sisa ya kata kading ba ya kata kajishit hem hapo kajing em ke jongki. John Mark Arthur sisi ukeli kini kajing keli wong babalai ujisu uban bah shapang kani gador dengan kajing lo senran ukeli babalai ujisu uban bah ya kani gador dengan kajing lo senran John Mark Arthur wong banamar ba ukwa ban beno ya kita ki bamdan kajing kitli namar ba ukwa ban beno ya kita ki senran ki bamdan lani kita ki Kristan ki bamdan ya kata kajing kitli jong kata kajing lo senran namar ba ukwa ban beno ya kita ki senran ki balam ler John ma aturong namar ba kwa ya kita ki sbo ki jong ki kwa ya kita ki senran ki balam ler kwa ya ki namar ba kwa ya ki bakin syak thok ba bakin syak beno ken yaki damaki hi kismo thu ya kata balai jisu uban bah John ma aturong ya kani gado jong kajing lo senran namar ba kwa bakin dan kita ki senran ki balam ler dan namar ba kwa bakin dan kita ki Kristan ki bamdan ya kata kajing ki kli jong kajing lo senran ha kajing em ke jong ki kwa ba maki kita ki Kristan ki balam ler kin dan ken ban hikai bakla ya ni ki Kristan ki ba ya kini ki senran ki ba shisha ki badan shisha ya kata kajing lo senran kwa namar ba kwa ken baki bakin syak thok no dakini ki senran ki balam ler bakin syak be no ken yaki damaki hi kani ri ka important point kabangan na note down na kani ka po kaba kidan way our life sau san real nyotli ki important point ngakwa apin snap kini ki kentien ki bang kumni u Kristan ule jeseng usenran usngothu ba udai ka balang Kristan ule jeseng usenran usngothu ba udai ka balang Kristan uwat ban yo man sim usenran uwat ban pensilur ban ai man sim Kristan upuli ya ka Bible usenran uhikai ya ka Bible naba nakabanta Kristan ujisu ulang penem ujogu nakabanta usenran ujisu ulang penem bat utrai ujogu Kristan uyalom lang bat kiwei pat ki parabangai usenran upelong senran ni kiwei pat semua tenang ba Kristan uyalom lang bat kiwei ki parabangai usenran upelong senran ni kiwei pat kathong jong Kristan kadai melek sabeneng handai kathong jong usenran kadai ban yalam ya kiwei pat rengkat bat u sabeneng amen kathong jong Kristan kadai ban lek sabeneng handai kathong jong usenran kadai ban pelong ken ki wei ru kumju ba makiru kin yo ban lek sabeneng Kristan u IT ya ka benta jong ka jingem ka jong usenran u IT lut ya lade na ka benta u Jesus Christ kilong kikitien ki basoltanat habanga ngayo kamdei ka bangawara ay ka jinga per prem Kristan usenran handai kadai kumno bangi kum ki Kristan ngidei ban don pa ya kata kajing long senran ha kajing em kajongi ni ngangai pikan mau ya katu kajing rai ka bapau nam ha ka baong ngalakot jingmut banbut yung jisu ngitip ya kata ka story ka balaja ka bami ya kani kajing rai ngamkwa ban keren ya kata handai habang asngap ya kani kajing rai dai ngalakot jingmut banbut yung jisu nganum paidien Syadian ka pertai hakmat ka ding thana nganong paidien laki wei kam tre ngamar wei ngan buot nganong paidien ngangai skam bak kani ka jingrai la roi shisha de kita ki Kristan ki badan ya kata ka jinglong senran ha ka jingem ka jongki ki badan shisha ya kata ka jinglong senran namal baki kloy namal kini ki brio ki barwai kini ka jingrai kita ki bakloy ban IT la ka jong ka jingem ki kloy ban kendo la ka jong ka jingem na kam tau try Jesu baki la dono la ka jong ka jingem
ban hakata kajing dono kajong ki la kajong kajing balong itip kajing tu khana kalong ba hadin melasak penyap yaki hadin katu kat ni por kita kiwe kisnong kata baro jo kata kisnong kilalong ki Kristan lane kilawan siya kata ban nget ken hau Jesus Christ ba makir ki nget nget bakani kajing rai kamdei balarwai tang da kita ki Kristan ki badan ni kanang hendak kidan hendak kani kajing rai la ruasha da kita ki Kristan ki badan ken ya kata kajing long senran ha kajing em kajong ki badan ya kata kajing long senran kumcu kajing kajong ki nanti baru kat nong ila bas mutu ya kani ka bentang kajing kali ngako apin kali wanong ai bakan kutno tang hangi bahkan long tang kajing keren ke batang lai po na ni 10 minit bahkan kutno henry ngakwa mapin kali hadi ba hadi malami nang ni pilet chiyeng pitre bikta piya piyeng pinya kali hanu ba pidan kwa pipin kali kani hatu pilong kita ki Kristan ki badan ya kata ke ki badan ni em ya kata kajing long senran ka bisisa ha kajing em kajong pi hatu pilong ni em kita ki Kristan ki badan sisa ya kata kajing long senran ha kajing em kajong pi nalakut ya kajing keren kajong a hagani ka puas bangta ba kumangal ong ipi ba ngakwa ba pi kung kabalang hakani ka por hi ka bamenta pinbu kajing duai nam ta jong a ngadan apa neng kajing nganong kuna kajing yale ngasutu apa neng kabawa jong judum ki bawan man putut ki bawan man penwet yang a ngamnang yo tia bro simiet nga yatu epi hadir mangada ban pengkre kajing keren kar abaji ngalamut ban tiano te ngamnang yo tia ki khmat kajanga ki pet pelau bet ngamnang yo tia ladanga khabret ki khmat ngam yo tia ngaso dan kajing penwet yang a hangni hangtai dan kajing penwet ngamde boong mengasak tin kajing bitar kajonga kamdei na kamta kita ki bawan penwet yang a kajing bitar kajonga kalong kadi namar mangadu tia adudam ta de jing bitar jonga mangadu tia adudam ngam lelei nganget ya kani kowe ngadan kajingit ke baskam bang ngam lelei ki kita ki bawan penwet yang a ane ngasu bitar ya lajong bangam yo tia yo dam te mene ngayo tia sau steng ngani tu ipi sau steng ngayo tia hal asyai ke beneng ngasayo tia ngong langam tia ngamut ngalong ku babe meta bro isni kadang ngam yo tia kadang ngam tia ngam tip ngan kendit ka puar babyang andai la dan pa gofuan ngam step kendit no te makarpa de pi kum kabalang no pinyebu kajing doai nang ta jonga ni ka puar kumta ngaru ngan doai akan ni ka puar kumta te ladalong kabala nginayang lang nyabu ijing duai nang tajonga ya kani kabanta kabanga ngadan ba kumjur umar manbu ijing duai ba ada katang IT chairman ba penya dengan ijing sekali nyayang lang ni ngapuan nya